ngidap da kajing sung komen ka ba crowd do kata-kata bangidon ni ka jing pen bana baya ka film karam ngin sawan sa Joai hapo district library haka arbusau bat ka arbsantrik haka sngi Friday bat haka sngi Saturday arbusau arbsantrik jongni July hapo district library ha Joai dan ma'iyan dan masusuyan Pila benar tetian nga hindi ka jingit ka JONGPHI kanam kerla don pring jufile se vi klem yo ban pet sawan sha Joai arbsa arbsan bangi don ru ye jing angnut ban pen i ki districts bang ngin sawan pen i biang ru ha Shillong ngam tip lano tang ba kani ka long ka jing pen tip ka jing angnut ru ka jongi ngai fila sha skor ba arbsa arbsan trik district library Joai ka shu kan long KHUID ka ba RBG ka ba san bat ka ba news poa tran ker khui vi ngen sai kendo ko boleh sibun amen. Hari kapor mentang ngadap da kajing sungu komen da kajing sungu yu blay bat ya firu baro ba pilawan ban pet ya kane ka film ka ram hang ni po State Central Library nado ka pra hado ka KHUID tarik jong ni bana Julai ngi aingo yu blay ba fi filaiwan ngi sungu ba fila kershan ya kane kajing sikri ngi sungu sisa ya ki views ki JONGPHI ya ki jing sim ke JONGPHI ki ktien ki ba shong sbai ki JONGPHI ki shong ksiar kita kiktian sisa ki bala long ke jingker ku haba filawan wan pet ya kane ka film ngi sungu pola di fi way ngi aingu sisa bala ngai trau na ker ku ye fi nang ne shakmat bo nang le su iki kamba ka jim ke JONGPHI bad unang penon kamru ke jim ke JONGPHI nam ta ka borom ke jong u kane ro long ke jim pentep ni nang ye dwai bangangai bagane ka film ru kan nang senang ye biteng mdi hang ni menta re shigiwei ku ki district ngin selet berkumju ngin sawan ra biang hi kene ka film ha Shillong nganget ha kini ki tayo ni ki benai ki benangwan namarba dang don sibun ki basaknut namarba ki klemyo ban pej lani banwan sa kene ka jakat ngingat fin sayo lat biang hi banwan ban saki ne ka film ngin sa pentip ya ka jakai ka sngi ka tarik ya benai bangingat try unang kerku ye bi finai up ba nginang pen ni ka film try kerku ye bi tani ka pon ngadon ru ka khubor ya ka ba nga kwa ban pen snow pedeng JONGPHI hagani ka por menta ba kani khubor ka dei ya ka bang ila jio snow ba na ka gospel jong Matthews kani ka lenong ka ba khandai ka khot ka ba arpo ter ka ba ongum ni ka tin ka jong blai ha khmi ru ka briu ka ba pang mi snam khat arsnem kalawan hajan nasadin berkalakta ikarmiang ka jankup jong u haba kala ong haladi ladang syok ta tangya ka jankup jong u ngan sakhia ujisuti haba ulapai ba ulayu i ka ulong to kermen ko ka khon ka jinget jongpha kala pen khia ya pha kata ka khanthai kala khia nadu kata ka por ngasngu tenat ban puli kani ka jingjia namaru kadon ka khubor ka ba kraw ha kani ka jingjia ngieng ni kani ka briu ka dei ka balapang mi snam khat arsnem bat lada kanu ka briu ka pang kani ka jingpang ha ka tu ka porem khamtam e ha ka tu ka jaka mo ba ki jiu ki don ki jiu nyau be ka breu ka pang mi snam kum kata ka bom khot la nyau bom khot ya ka ba ngange kala yo da ka ni ka kerteng bom khot ka bomot mlong ban kta ya ka mlong ban ya jan bat ka bat kamla ban rung shaka temple bat kum ta kamla ban le shibon ki aka bat la sha kentat na ki imlang ga salang bat na kata ka jing shakri blai ba ka jim juni ka breu shi sha ka long ka ba snow si kalong shisha ka ba jaburam kalong shisha ka ba do jinkermen bat ka ba thang ka jim ke jongka ki breu ki la ai ka da ka kerteng ka breu ka bom khot kala jaburam kala le ranya ka jim ke jongka bat kumta khat arsnem ka kwa banong fi kam dei ka ba tang shipang arpang kam dei tang khat arsngi na kam dei khat arbanai khat arsnem kam dei ka por ka ba lengkot kan ni shisha ka jingya liti jongka kam dei ka ba sup kala em kata ka jim ka ba jaburam kala em ta ka jingem ka ba sunsun ai ka ba sunsun tok si shahado kata but kani ka brio kala letru ka babel ki tu kala letru sha kita ki nong sumar ki ba pher ki nong ai dawai ha kata ka por ki doktor ha kata ka por ki ba pher ba ka babel ki tu ingi ba kani ka brio ka spa ka po jung ka baro kat ka ba ka dan
Kalau lut no hagata ka jing sumar ke jongka henry. Kalau sulut tang ka pisah henry umdan jing arab nang no ru. Kalau semua kordit aduh kata-kata umdan syuk kata ka pisah, umdan syuk kata ka spa ka pau ke jongka. But kumni yaladi rat terli ba kata ka jingpang ru kanang he bat kanang he. Kanang pang bat kanang ipang, kanang ban siai ban kata ka jingpang hagamet ke jongka. Bat kumta ka ni ka brieu kala rai. Bahkan lek ban ya kenduk yo Jisu. Baka sengulek rain ru ban ya kenduk mar khmat yo Jisu namar katip bau Jisu. Udan ya ka bor ban itu ya ka baka pang. Lese ka sungu syap ting ru bau Jisu kentat no ne ya ka. Bau ong paru bam khoi khilek no nang ni. Ka sungu syap ting ya kata. Henry ka ong ngan lek la ka lek long kat balong jagat ba jangan lek bangan kta la dang ayo kta ya ka ni ka miang jan ka jong trai ngan long khoi. Kau ladang ayok kta ngan long khut bat kala lech bakala hindu iladi bat kala lech ban kta sisa ya kata ka jankup jong try nasadin bat haba kala yok kta kata ka jankup kumta ka babel ki thu bagani ka brieu kala yok hiya larngat kata ka jingmi isnam jongka bat kumta ka mat ya kani ka kamba haga jingmi jongka bat kumta. Oh, try ang namar papalangit. Oi, ningkong ka persyang man buri iladi. Namar bakas ngole ran. Henry anda bo try ang bakta ya nga. Ka ka balakta ya nga. Kani ka beri kamla asyuk banri. Bat kalami pau pertai. Banong day mga bakta. Bat kum tau ang ka jinget jongpa lapan kia fa. Ka jing snubang ni ka khubor. Ka jing snu tiang ni ka khubor. Nakabenta jongi ru hagani ka por. Bat ka khubor ling bagani ka jing jagalong. Babon na pdeng jongphi. Mdei ba pi pang mi isnam. Henry Fidon ya ke jingpang jong ke jingjaklia. Fidon ya ke jingpang jong ke jingbam khut ya ke jingim ke JONGPHI. Let's say ki brio. Hoi kim tip. Le don ki batip ru ya fi bagi aru dak ne ke kerteng. Ai riu kai. Le ne ki ai kerteng fi. Hey, kumta lagi jong ki kerteng. Ai riu hok le ne. Ai kumta ter. Ai bu ai le ne ai dakai le ne kumta ter. Ki ai kerteng ya fi namar babalai. Ba fi im ka jingim ka bom khut. Kumbaga ni ka breu ka pang mi snam ka mi ka ni ka snam na ka snam bam khut na ka ni ka jingpang ka don haka bo na pring JONGPHI ki popo snam le se filaya le bat ka ni ka jingpang ka bam khut ka badon hafi bagata ka jingpang le se ka dei ka jingpang ha ka JINGMUT ke JONGPHI ya ka ba fi persyang ban pen khut ni ka JINGMUT ke JONGPHI ni ka wan ba ki jingkwa abrai fi pej ki film dakat fi pej ni ki film jaklia fi pej ki film ki ba ya shongkha ki ba ile pathar kan thei pra kan thei rang kumta ter ka jingim ka JONGPHI ka im PM siya ka jingim ka ba syua aurea ka jingim siya ka ba pathara do kata fi kwa ban lai henry hado menta ka dang te ka ne ka jingpang pidang im ka jingim ka ba jaklia film kwa syu fila persyang lut gilat kelenti ban le kom ne ban le kom tai fila page na ka YouTube fila page na kita ki jing hikai jong ki doktor ne na kita ki jing batai jong kita ki psychologist le ne kita ki nong batai ki real start jong ka percaya henry kita hado menta Kim ya rap ya fi poi sejuk file biya ka ju hadu menta fila sengu tat si sai ladi fila sengu ngia si sai ladi si sya phim sengu bang syu bat fila sengu jaklia do kata ko abnong ifi kini kesni kadan tang ko bai kelti ba kata kalong ai befin kta ya ka jan ke jong trai ai befin kta ya ta kar miang jan ke jong trai bagani ka brio am ha bakala kta de kala kta kala yo ta ka bor ke jong blai kala wan haga ka met jong ka bakala yo khia ba daga ni kesni kwa banong ifi baga jankup jong try ka dang don raf yok ta ita ka jankup pin yokup ya kata ka jankup ndai tang ba pin yok ta kala biang re fin da yo snon ya kata ka jankup ka jong try bo try pen kup ya fi ha ka ni kesni baga jankup ka jong Jisu ka ni ka jankup ka ba khot ka ni ka jankup ka ba remdor ka jankup jong ka jingpen ka ba usil pi da ka dor ka ba rem ka jankup jong kata ka hok ka jong blai pen pong ye fi ong ka tien ka jong blai da kata ka jingpong jong ka hok pen kup ye fi da ka jankup jong ka jingpenim mang kwa banong ye fi na do men da gasngi un ai sun ye fi ya kata ka kerteng ka batmai un ai ye fi ha ni ka sngi ka jingem ka batmai ba fi nomlong shu gomni ka brio ka ba im ha kata ka jingpang mi isnam pi la mi isnam dei ha kata ka do andre ha ka men sim pi pang mi isnam ha ka men sim pi bleed na po jong fi namarkan ni ka jingpang ka badon ha ka jingperkhat ka JONGPHI ka badon ka jim ka JONGPHI baga babel ki thu ingi na ka jingpen paul nong khat khandai da khot ka ba pra ka bible ka ong ni tiala a ha ka ba khanda yokup ya ka jain linen bani ba khot bat ting shan
Namar kata ka jan linen bani kalong ka jingle hok jongki real khoi. Ka jingle hok jongki real khoi. Bala ai do jisu, you know, ya kata ka brio. Kay kata ka brio kani ka balang. Kwa benong ifi kani ka por kam de usin rang le ka gantai. Ka kren ya kata ka jingim ka bakan jaman sim. Ka balang mangaban mapi ngani ka balang. Ban habang yo you try. Oh kata ka ba jaklia baro, kata ka ba sniu baro, kata ka ba smautung, kata ka ba put, kata ka jingim ka ba thala thaleng. Kita baro ki letno baki AK baro kin JONGPHI. Balka Bible ka ong ya kata ba un ai hangi. Ya kata ka jan linen bani bakhut bat ka bating shan ong ka tin ka jonglay. Hallelujah. Ba fi yo im ka jingim kan ka bahok. Nado da ka singi apuli ka tin jonglay ka ong hangi. Lang ipuli na uisaya kani kalnong gaban riu puway kaya tu yangi bat ka ong kumni. Ngan shat kemen how try kamen sim jonga ka sngo kemen how blay jonga namar ulapan kup yang ada ka jan kup ka jingpenim. Ulapan pong yang ada ka jan ka hok. Kumba unong lek kurem usin yaladi da ka jing sin sentiu. Bat kumta kanong lek kurem ka penitanat yaladi da ka jingdeng. Namar kumba ka kandau ka saino yala ka jing shulut. Bat kumba ka kper ka penmi yagi eki ki bala bet haka. Kumtaru utrai ublay un penmi ya ka hok. Bada ka jingro hakmat ki jaj ben riu baro. Kani ka brio haba kalayok ta ya kata karmiang jan ka jong trai ka bor ka jong ublay kalawan haka bat kalayok khia kalayok klan kalayok kot nado kata ka sngi. Ba kata ka jingpang kala pet yap. Kumba ka mi ngi ka jangai na ka sem ngi kumta kata ka jingpang ru kalalong. Kamyo isu kala ngat kata ka jingpang bat kala kemen nado kata ka sngi. Balapin kala kata ka jing susi ka jong ka sya ka jing kemen. Lapin kala ya kata ka kerteng bom khut sya ka bakhut. Lapin kala lut kata ka jinglong jingim jong ka baro na kata ka jingdum sya ka jing shai na ka jing yap sya ka jingim. Padahing ta ka babel ka ong ni bau tau bril ne kata ka bril ka bayok pediang you try. Shat kemen kan how try. Oh kata ka mensim kan shat kemen kan so kemen how blay. Namar balapin kup yang ada kata ka jan kup jong ka jingpenim. Afio try un ai fi ka jan kup jong ka jingpenim. Baru pen pong ya piru daga jan jaka hok pin long giba hok nado menta baga babel ka ong kumo nang lek kurim usin yaldi daga jing sin sentiu kay kita ka jing sin sentiu ka jing sma ubi ka jing em ka JONGPHI nado menta ka sngi kanum dan shu ka jing sma utung henry kan dan kan kata ka jing ubi ka jong tra kani ka breu pang mi snam ka sma utung ban ka kwa banong ifi kani ka sngi bon ki breu ki sma utung daga pop de Rendo mata ka sngi fio ani ka jan kup jong ka jingpenim ba ni ka jan jaka hok em pin sma ubi kumba unong lek kurem usin sentiu usun rek sen yaladi usma ubi kumta fin long ka jing ubi ka jong trai na do menta ka sngi baga babel ki thu ingi hang ni kumba ka nong lek kurem ka penitanat yaladi da ki jingdeng pin yo i ka ki jingdeng ki ba thmai ka ba penitanat yo si mdai shu kata ka jan jot le kata ka jan ka bala jakhlia le ka jan ka basma utung Tapen deng ye fi da ki jing deng ki ba thmai. Ka bor ba ka authority, ka jing kmen, ba ka jing suk, ka jing itanat, ka jing pernai, ba ka buram ka jong blay, kan teng shan ha ka jing im ka JONGPHI. Ba ka babel ki ong hang ni. Kumba ka khandau ka sayno ay ka jing shulut, ba kumba ka kper ka pen mi no ay ki bala bet haka. Kumtaru try ublay un pen mi ka hok, ba ka jing ro hakamat ki jaj men riu barok. Ba kumta kwa abn ong fi do menta ka sngi, ka jing im ka JONGPHI, kan long ka jing im ka ba sayso. Kumba khandau ka penmi ki jing sulut bat kumta wala bet usamba ki mi iso kumta kin mi iso ki jong men semba khoi ka jing im ka JONGPHI kumta sing ki borim ki lakot amen kumta ka ski ki jing im ka JONGPHI ka long thamai wanom do jing kermen nga ai fi ne ka tin ha ka ne ka por bagi brio ka blak hen ben fi ki brio ka blak nyu ben fi wat le la diru fi la nyu ben pra so thai ne jing men ta am fin sngobang na dum ta ka sngi fin sngotenat mo try ai fi ne ka jing pen khia ka ba ka men sim ka JONGPHI ba fi yo you try fi long jing thao ba thamai Kwa banong ifi ne ka sngi ki kay baro nom ta sngi klong thamai shungai kum ne ka brio ka ngai fir ngai jam pinyo ka jingmut fi kan khoi na film so bang shu ban le idgi pop film stunat shu ban pet ka pop film stunat shu ban snap ka pop henry fin long bla lai lo na ka pop ngine dwai ka por menta hagar tengu jisu nga kran ka jing pelat hagar tengu jisu nga kran ka jing penem hagar tengu jong jisu nga kran ka bor ka batmai kum ka bor jome try ka mi no bakala rung ha ka met jong ka brio ka pang mi snam ka bor men simba ko ka wana ka ni ka por baka da rung ru ha ka men sim jong ki kon ha ka ni ka sngi hallelujah ba da sngi filong brio ba ko gong dom da sngi filong ka brio ka ba ko hallelujah fin long ka brio ka ba command ka ba light lord hallelujah nam ta ka sngi hallelujah fin long shi ki ba duk
kemang ni ke breu kala lut tak spa ge jing sumar ke jongka hoi pila lut ru tak spa bukan jamin sim bim dan jing sok bim dan jing kemen juga donot dem tak segi try wai pat ya tak jing ya tak jing kemen bat ya tak jing sok haka donot ke JONGPHI bat ya tak jing kemen ke batmai adom tak segi filong ke ba sai so how try haleluya dua ger KHUID ba agar KHUID kong filak KHUID na dom tak segi kanar snem filak chatte lagi popo snem filak chatte am tak segi ke segi ke jing sedang ke batmai haka jing im ke JONGPHI la weng ya pi nagata ka kerteng bam KHUID nama filak yo ba KHUID filak KHUID filak hok nama fi yo ba hok haka kerteng jisung dua nga ker KHUID pi amen but amen try nang ker KHUID pi ngin second do yang lai sai ke segi haka bai ba khubor step ku bless you bon belum tak keburam ju amen amen bala da film don ni kanono ke jaka film shkri belai ke jengkang juga Potternet ka play nam ta JONGPHI pila banwan bangin yo ban shkri lang ya utrai anong kwar ngi don ka por khat wei ba jim step aga sngi utrai hukum ju Nongthymmai ka por san ba ji JINGMUT pila banwan ngi yo ban shkri lang utrai ni film kami ki jing duai nga pastor benteng don haka sgi ba ar ba ka sgi sa jan bad ha ki pedeng tayo ki dan ki shkri ki jong trai ki ban duai na ka ban ta JONGPHI blain ker KHUID ngin say shem ngin say kendo bat play ki jing sok lon kat fi ku bless you bon amen amen